Artatin kini ke santli kiri ban Krisyan ya ka Pakistan, namar ki benut ya ka India, ladaki katma ka India Persya ya ka Pakistan. Ka jingya kenat hapneng ka India bat ka Pakistan, kalapo syaka kerdan ka batamai, hadin ka jing syapen yap ha palagam, ha ka bakila syapen yap hadu arpun drimut ki briu, ha ki leno, kala kring ya ka jing perkhat jong ka perthai barokawai, ka perthai barokawai, ka yang rengkat bat ka India, kentup ya kiri Islam, lane kiri Muslim, kibabun kiri Muslim, kilabu ahkamat ya ka jing mentoi jongki, ha ka sain perthai, bat ka yo ka kot, ban ya ka bapen i, ya ka jingat teli ha ka nem bat ka Pakistan, kari Iran bat kari Turki, ki ya syaka jingat teli ha ka leng ka jingadai, katba ki waipat kiri Muslim, ki king kor ya ka jinglong jingman, ha ka yo ka kot bat kari, ka Iran kala dep terwa ya ka jing penyasup ban penduna ya ka jing ya kenat bat kalabu ya lade kum kari ka bapedang ban ya ka Krisyan ya ka Pakistan. Ka Saudi Arabia rengkat bat kiwai pat kiri jong ka Muslim kum ka United Arab Emirates UAE bat Qatar kidon ka jingadai bat ka India lengba ka khayi pateng ka jingsalan boarding Shabari bat kakam katkum ki telong khubor kine kiri kiker naka jing Krisyan klaim jingte ya ka Pakistan namar baka India kadai ka parlok ka bakongsan ha kayo ka kot naka benta jongki. Ka Saudi Arabia kam syom la penmi ka jingkren ka bateng ha ka bayad dai bat ka jingertma ha pahalgam bat ka king baka Kashmir kadai ka isu ka badon arleng mamla hapdeng ka India bat ka Pakistan. Ki telong kubor ki atu baka Saudi Arabia kam kwa bangat ha kanu ka jingya kajia bat kapen le jingmut hapo ka vision arjal laipo ban kentiu yakilat kamai jongka ha ka ba ka benta jongka India kalong ka bakongsan. Ka Kataru kalabat ya ka jinglong pedeng ha ka ne ka kam bat ka polusi bari jongka ka paikmat syaka jingchong suk syongsan ha ka yo ka kwat bat ban sa pedeng ha ka jingya kenat ha pedeng kini ki artli kiri namar ka bu khamate ya ka jing mentoi ha ka yo ka kot ban ya ka jing ya teli ha ka nem ka United Arab Emirates kala kanto ya ka India halor ka jing pensange ya ka Indo-Swatar Treaty IWT handre kamsyom la Krisyan pathar ya ka ri Pakistan. Ka khayi pateng jongkari United Arab Emirates bat ka ri India kabalak kot syaka prapsan bilion euro bat ka jing syane jongka hakin nongtrai bat ka jing bai tingka jongkari India kapen bor yaka ban shim yaka nongrim ka bayahap. Ka Iran kala terwa yaka jing penyasuk ban penduna yaka jing bat kala pen i yalade kum kari ka ba klemleng ki telong kubor kiong baka jing yadai jongkari Iran menta kadai ka jing persyang ban penne ya ka jing syongsuk syongsany hakari bat ka jing yadai hakaleng ka yo kakot jongka bat kari India. Ka Iran ka keng ya ka India kum ka parlok khayi ka bakongsan khamtam ha ka bayadai bat ka project jongka kat lingsun jongka Shah Bahar bat kumta kam Ukraine pau ha ka leng jongka Pakistan. Ha ka history kari Turki kala Krisyan ya kari Pakistan halor ka isu Kashmir handrai hakane ka kenti lathew ya ka jinglong jongka ka jingkhayi pateng jongkari Turki bat kari India ha usnem arjar arpusaw kala kot syaka 10 bilion euro kapen bor yaka banker naka jingakan ad bat kari India ka jingkento jongkari Turki kalong tang haki jingkren jongkin nong yalam kaba penpau yaka jing persyang jongka ban penne yaka jingadai haka leng kayo kakot bat kari India bat banker naka jing yakan at dangsyan kari Turki kala penmi yaka jing pensyai bakam aiter yaletma syakari Pakistan. Dengin sapai hato kini ki santli kiri Muslim kin ai jing Krisyan naam yaka Pakistan lane kim ai jing Krisyan naam lada kan mi katma hapdeng ka India bat kari Pakistan.